sa sisian ngi ai ke jing kublai pi ke parlok nong sngap lengba jing ne step ke program wan ban mani ya ka balapen kre ya ka bangin yo ya ka jing slok ka ktien jublai lengba ka jong ka good news tv ngai ke jing kublai pi baro aka kerteng ka tiang tam ka jong try bu nong suspa jong ujis kris ubelong nong suspa ubagar kuingi ubayalam ngi na koi ka sngi chakoi pat habangi pai ya kana ka por ya kana ka jing pusan in let jublai haga jing duai ni aingu ime atrai krat na makene ka por makene ka step ka bame me don ya ka ban kerkhu ngi lembaga ktien jeme ya lam me ko pahingi babangi pedang ka ktien jeme kan long ka bor nam ta ka jing im jingi kan long ka bor nam ta ka jing nget jingi kan long ka bor na ka bata ka jing ya lenti jingi nang ne ba chakamat to kerkhu me ko pahingi iwei be ki ba shash ko ka kan long da shisha kabangingin yo ka ktien jeme bakalong ka ba im kalong ka ba shisha ka ba pen kan mau ngi ka jing kraw ka jing mayan ka jeme try to elam ngi ka por ka jing pusan jungi ngidam ngi pana ka teng try no ses pa jungi Jesus Christ amen ka ktien jublai ka bangala bu kum kan nongrim leng ba jing ka por kalong na ka kitab ka ba ningkong ki chronicle kalong ka ba khan riu khot ka ba arphu kundai ai hu try kata ka buram ka badai ya ka kerteng jong u tualam ka jing yang u batuan hakmat jong u mani yu try da ka jing itanat ka jing khu lengba jong kini gisngi jong kini ka tayo ya kini ka jing pusan ngilayo i kumnu ba u debit uladap da ka jing yaro ya ka jing pla ka jing penlong ka jublai ya ka jing thau baro na du ki met beneng bat kum juru ya ka jing penlong ka jing pla ha ka met jungi ka badawa ngi bangin mani ya utrai ha bangi khmiru kumno ba kata ka jing janai ka jong ublai kala penla ya ujub bau lak ban ri tengen ha ka jinglong babha bat ka bom jukala ka jing bha jong blai what happening jo ka jing tenju ula dewan yat ikita ka jing tenju ki ba kraw ha ka jing em jong u what haba ula dewan du ya ki khun what ik jing don jing em jong u what happening jo ka jing keno jo ki parlok parjor jong u ula ye ne tang ha ka jinglong babha jong blai u Joshua pan ulalong uwei ubala bu ya ka jing shania ha ka tien ka ba yaine ka ba bom chukot jong blai ban ubala ya lam ru ki khun Israel ban shem ya ka ju ka jing shania ha ka ba blai ula pendap ya baro kat ka ba blai ula kular haki yo iru haki ni gisngi kumno ba Elisha ulalong uta uba rit tengen but ubam ki kuslai namar ba ublai uri but usumari u what happening ki pa ja pom ki ba ke tawir ya u but ya ka yeng ka jong u yo iru bangi khmi ya ki shakri jublai ki balai ya jengkat pateng la pateng benriu ha ka jing lam ka jing gerkhu ka jing sumar jong blai lengba jong ka ni ka nongrim pat ka bangela bu ha ni ka step kalong kata ka jing pen kan mau kumnu ba udibet habalawan ra kata ka sunduk ka jutang ha Jerusalem ka bangi yo i hakal nong ka bakat san chronicle la pendap ya u da ka jing mani bat da ka jing rwa ya ro ya utrai hakal nong ka bakat riu kalong ka jing khot ya ka ban mani utrai namar ka kerteng ju kalong ka ba dei ban yo ya ka jing ro leng ba kisngi jo ka jing em jong udibet ulong uta uba mensim ju ublai ula penslai hapo jong uda ka jing yaro ya ka keteng ka jong ublai hande ka jing kali kawan hanga lengba jong ka nega ktien ju ublai kai ba ka don ya ka ban keren hangi shimat na ka bataban penki yangi kai ka ta ka penki ya ka mensim jungi ya ka bangin yaro yu try ngisami ki kherop pergi serap hak kitab Isaya kalau nak bandrio bakir wai utrai namar ulong ubadai hok lani ubalong worthy keipat kata ka ba penlongi
bangin dam krup hakamat jublei daga jing mani. Na Lord jong ki benta ke bangin layo i. Bat ban kmi syakamat lengba jong ni gisngi. Ngin syambadan bun belai ka jing long ke ba hau blei ka ba pendam ya ka donut jong i ha ka jing mani utrai. Kawai ka jing long ka ba krau ka ba yai bat ka jing mut jong ka long ka jing i jong ulai. Ba ulai i kata-kata ka bertai ula ayu kun jong u. Ba marwai ban wan long briu. Ban wan hap deng jong i. Ban im ban yan ban yap ru na ka betaki pop kerengkang ke jong i. Ka jing ai jong ulai ka long kawai ka ba ngilaban i ba ya kata ka jing long jong a ku mu tau nong pop kaba dawai ke jing bishar kaba hok ke jing blai nek penban da ka jing penrem ya Jesus Christ da ka jing IT jong Jesus Christ la penrem u na ka betaki pop jonga bat ya kata ka jing ai la pen kup halor jonga ya ka bangela ban shania hau ngila ban syam ya ka jing isnei ju blai bawat haba blai ulang ubah hok uba ka jing bishar u kadai hok yang ngai ka bangen pediang ya ka ndai blai ujit ya kawan penpal ya gajing is ya kita ke babu ya gajing syania hau yo iya gajing bishar jo blai kalong gajing bishar ka ba janai ka ba om don jing thau ya kata gajing bishar bau yo ilut bat utip lut ya bat ya kata gajing bishar u kalong ka ba janai kajing start jublei kabam don jing thau ya kata kajing start kaba kajing mut jong breu kam kot ya kajing mut jong blei bar kajing tip jong breu konum la ban kot ya kajing tip jong blei nyu i kajing sen sha jong blei usen sha halo ki ai baro la kalong ki sim jong ne ka pathai baro ki don hapo kajing sen shar jong ublei hi upen yang ublei hi upen hiar ya kinong sen shar jong ne ka pathai Nyo iya ka jing pentengan ka jong ulai ha ka ktien jong una ka bata ka donut ka mensim ngi nyo iya ka jing pen khia ka jong u ha ka jing im jungi don shibun ke ka bangil aban syam ya ka ban mani utrai yo mensim ba khot ya ka bala ai na ka bata jungi ban long ka jing mani ya u ya ka jing krau ka jing mayan ju u ha bangi phai ya ka ktien ju bleng ngi i ngin wat ngin syam shibun ke kasong ha ka donut ka mensim jungi kai ya ka bangin le ha bangi puli ya ka ktien ju blai ngisham ayu ya ka bangila ban mat ha kata ka jing ya ti jungi lammat ublai ngila yu i bat ngila syam kumno ba ublai u ya lam ngi ngila syam ngila mat kumno ba ublai u kerku ngi ngisham ngimat kumno ba ublai u pendap ngi ngisham ngimat kumno ba ublai ulong ubas kem ha ka jing ya ne ju ha ka jing long ju kum taru ai ba ka donut ka mensim ngi kan yai rit tengen ha utrai kan yai rit tengen ha ka jing long ju kan yai rit tengen ha ka jing le ju ha ka jing penia ju na ka benta ka jing im ju ngi kata kalong ka ba kongsan ka ba ngaku hak ban sam lengba jong ne ka tien ju blai bat ai ba kan dalong ka jing rap ka jing tai ka jing im ka jing nget ju ngi ha ka jing shanya jungi ya utrai ublei un kerku naga benta ka buram ju amen ha ka papen wai to nginya pa ju blei ha ka jing duai yuan mandam ban aingu ime atrai granat nama gani ka por ka pa mi mela kerku ingi ya ka tien jumi ka balong berbor ka jing bam ka batei mensim ka bayalangi nang ni bachkamat ngilong da shisha kita ki pilgrim kibadan kam ya gajing syai hakalinti ya jungi ai ba kaktien jeme kan yai long kata ka syarak iki kejat jungi kan long ru kata ka wat lam aliang serti ka ba ai boring bangin yang yale iki bor ki tap jong baman ka ba long ru ka kut bas kem ha ka bangirit tingen yala di hapedeng gajing trot gajing swai jungi nang yeger ku ya ka good news TV nai kerku ya ka sinot ka ai ka nega jing syakri ya ka ban san ka ktien jimi ka pa nai kerku ya ka nega program hi bar kawai bangin ala ban syam ba mi melong blai uba pen pau ya ka jing i jimi melong blai uba ya pen pau ya ka jing kerku jimi melong blai uba ya lamngi syado ka bakut ka jing im ngujungi tos ngo ko pa ka jing duai nai kerku ngi na bangi dem ngi pa na ka teng turai nong sus pa Jesus Christ menta hadu halakataru
Baga ba why not to da ai ba kajing ai ba biang ju try ju Jesus Christ kajing it ba ka bana pom ju ju lek pa le ma je selok ju sim ko kena syong dap kerhai le mangi menta hadu ala kataru amen